haga jing Pyniap ni W jong kitna trekam baper jong ka sarkar men haga pendetrik mentau panai kabadai ka sngi baraki ya ka 76 Republic Day katanat karab karyang jong ka East Giant Hills District kala yora ya ka nam Lahduh lani ka first prize haga ba katanat kala seimadan ban Pyniap ya ka dung bilar roden ben kabadai ka Buit ban Pyniap ya ki Khnai but ya ka ni ka Buit Pyniap Khnai la Lahduh District Horticulture Officer ke East Giant Hills District uba Deibormi dhar. Kumban chupan kan mau dang men ha ka arpo terek ubanai nai lor arjab sao ha ka jing lang balal pelong ha office horticulture ha clearian ka director jong katanat horticulture ka kong di sotun kala wan man palai pai ba ya ka wei ka Buit ban Pyniap ya ki Khnai ka bla tip kum ka dung bilor roden ben ka bla lap bun daw ute uhe sarkar ubana East Giant Hills District. Kani ka jing jom ha kani jing Pyniap W kala pen kemen shi ka dai yaki nong tre jong katanat horticulture agriculture East Giant Hills District but la ban ong ru ba kani ka Khusnam ne ka price ka dai ka district level price kabala I da ki Borsen Shar District na office u deputy commissioner ka East Giant Hills District uba Deibormi dhar ule tho babon sen ula persyang banwat kilat kilinti ban Pyniap ya ki Khnai ne ban penduna ya ka jing kharoi ki Khnai namar ba ki Khnai hi dei ki judgen tha ki bajuan penjulor ya ki jing thung jing tap jong ki pai ba nongram bat ha ka por ba pelong ya ka jing alang ha hol jong ka horticulture ha clearian men ha ka arpo terek ubanai nailar arhajar arpusaw katanat horticulture kala samru yaki tiar gitar badan kam shakinong rap ha ka bedei bat ka jingshna yakate ka dung bilor roden ben bat uba Deibormi dharu ulapen I nuksa ru shaki pai ba nong rap kumno banshna ya ka jing pen up shrip ya ki Khnai da kate ka Buit ba ulalam